Ngadap da kajing kemen sa yisien ni kapor ka mamenta. Ban hikai ya kaktien ka jong blay. Balay ngakwa ban hikai ya kaktien ka jong blay. Kanang mamaphi ki basngap. Bat ki basyashkor pinlait na ka jing syukor ka jong usoitan. Pagka Bible ka krani kata, Yohanes nong ka bakat nyo, bo blay ong to penkentang iki da kata kaktien. Namar kaktien ka long ka jing shisha. Penkentang iki da kata ka jing shisha. Kay kaktien ka day ka jing shisha. Kwa banong ifi lada pimdan ka kaktien ka jong blay. Pimdan ka jing shisha. Kadai ta kwa banong ifi kani kaktien ka bangi puli ngi ong kaktien ka jong blay. Kani ka kaktien ka bau blay lo pen kentang, ba sisien bangi pediang ni kaktien ka bala kentang ngin long kentang. Namar bangi don ha ka jing shisha. Kaktien ka jong blay ka dai ka jing shisha. Henry bangi don kat ya kani ka jing shisha, ulan sawai pat bau ta du soitan, bawan ra ya kita ki jing artatien. Uba penkeli jing keli. Ubabo ya kita kisembo jong kata ka jing artatien hadu ba penlong yo breu ba unu mengat ya ka jing shisha. Tadi ta kat kini ka Bible ngi don sibun ba ki breu ki dan ni pertai ki pule ka ktien ka jong blai ri don apdeng jong ki kem ngat ru ki pule don kem ngat ru pa. Ki tip yang ni ka ktien kem ngat. Namar ba udon unong syukor u soitan u ba syukor ya ki ba u penlong iki ba kinom ngat ya ka ni ka jing shisha. Ladang ipet ya kata naduk ke besdang. Udai usoitan uban manrung hak per eden. Bat ubala penshoy ru ya ke im. Da ka ba uan bet yu sembai jong ke jing artatien. Lanong balai dekot menengkong ke tu ba usoitan udai uta umrat uba kamsian na kita ki merat baro. Udai ubasian ba deheng ta ba usoitan uyo an penankam ya ubsen. Ya ka ba ulawan umensim ba man urung ha besen ba unai besen uan man penshoy ya ke im. Ban ong im shisha ublay ong ipi ba finom bam na kini ding baro jong ni ka kper shisha se ublay ong gumta ka im kong te kum ta oi shisha kong ba don tang weu ding bau tau ding badan kper eden badan hapdeng jong ta ka kper na u wong bom long wan bam namar ka sngi ka ba pi bam pinyap wong ublay tadi tau soitan wong shisha se lada pi bam pinyap finu miap wong finu miap lada pi bam finga sngo ngani ka poru bo soitan ubu ya ngani ka jinkli pi shisha se ujisu ude ibu shisha se la pinget ya u pinyap jipenem shisha finget se bo jisu de blai shisha finget se bo jisu ude ka jing shisha finget se bo jisu ude ukun jong blai utau blasle utau ba donya ka bor ban le yaki kamba bon sawan biang sa sisin ne utau ublai uba la ban le ki kamba ga jing im ga jongfi ini ki sembo jing artatin ki sembai ka bau bet ya pi badeng ta bon sin ki breu ki ong ani jisu tum dei fi ublai jisu dei tang wei na ki prophet ne wei na kita kinong hikai ga bakrao wrong akwa abanong fi na maru jisu klam ong gumta ka tin jublai ka klam ong gumta bau jisu umdai ublai. Ka Bible kelam ong ya kata bau jisu umdai ka jing shisha. Ka Bible kelam ong ya kata bau jisu udai tang ubreo. Habang ipuling ne ka ktien ka jing shisha. Ang kwa banong fi ka ktien ka pen shisha bau jisu udai ublai. Udai ublai. Andai tang kwa banong fi wanam sngap itu ka soitan ka ba pen artatien kumba ula pen artatien ya ka im. Wan man pen artatien ru ya pi nga sngo ni ka por don da shibon na pen jong pi sngo artatien lau jisu de bashisha na de bashisha lau jisu de ublay na de ublay lau jisu de nong pen im na de nong pen im bon na pen jong pi dang sngo artatien renga kwa ba nong fi kani ka jihikai ka bang hikai man ta ka sngi ba ki jihikai ba nang bot ro kini ki sngi ngan pen i na ka ktien ka jong play ba u jisu de ai ba ka ktien jong play ka proof ka pen shisha Nagaway ka benta, syagaway ka benta, naduk berim, haduk ke testament ka batmai, ka pensisha, ba ublay ulong ubasisha, bat bau jisu ulong utau ublay ubasisha. Tadi ita habang hikaya kan ikasengian warak na ka testament ka berim, bat na ka testament ka batmai, ka pensisha, bau jisu udayway. Naku amanong ifi, usoitan, ula job ban penshoy ya ka im, ula job ban penhap ya ka im, bat yu Adam, namartang ita kentien shisha. Deng ta usoitan wan hau jisu wan penshoy wang jisu lada mede shisha ukon jang ublay
to pen kelak pu no ini kimau pen kelak pu ya gini kimau kapamut ibanong Jisu lada medei shisha uta ukun jang ublay pen shisha kenya ladi to pen shisha mame ba medei shisha to le ini ka kam ka banga ong yeme kena bangarungan nget ba medei wan rat fi kum kata ka jingkeli Jisu ong kum no Jisu klam sngap tat ya kata ka jingkeli ka jang soitan lani ya kata ka ktien ka bau soitan wan ban bet bawang to pen shisha ladi ma medei ba shisha da ka ba me pen kelak pu ya gini kimau utrai wang na balatho bom tanuk pu bo breu nem rei da ktien baro ka bami nak sintor ka jong blai ka kran hang ni ka de yangi ban pen shong nong rem da kata ka ktien baro ka bami nak sintor ka jong blai da ka ni ka bible kam de ya ka ba ngin ong bangan le kum ta ne bangan le kum ta man pen i nang nin nang tai bangan pen shisha bo Jisu dei Jisu ang bom tang duk pu kamot mdei tang deki aka jong ani ka perthai ki baken jadok ya ka bangin proof bau Jisu dei nom dei henry tungin proof ya ka tana ka ktien ka jong blai bom tang duk pu henry daga ktien baro ka bami na ka sintor ka jong blai dei ta ka ni ka ktien ka jong blai ka de ka ktien ka bapen shisha bau Jisu dei wei tadeng ta Jisu uklam ngop hau soitan pun ki bri hang ni ki singi ki ngop ha ka jing pen choi ka jong soitan bo soitan wong Jisu dei tang wei ni ki prophet ki ngop dei wei ni no prophet ne wei ni ki no itu alpa Jisu dei wei kum ong ni ko ni mas kuno hikai utu samla rius pa abuan wong kuno hikai ngan le amno nyo ki jing penem ki address you Jisu ni ki ong bo Jisu dei tang wei ni ki no hikai wei na kita ki no itu alpa re Jisu kam yela de bo dei unong itu alpa namar ka jing itu alpa baro ka wan na ute mde bu ya thu lupa ka mo la da u ya thu lupa ada u de nong thu lupa ka ba mot i dan du wei pat ba batai u ta ki jing thu lupa Jisu ang ngam de nong thu lupa namar ka jing thu lupa baro ka wan na nga ngam de nong hikai bangan yo ayata ka jikai nang nono banga puli nang nono no henre nga de mangahi unong hikai manga nga di ka telong manga nga di ka tenrai manga nga long ka jing si shawang tadeng tang ni puli nga ni ka par ya ka bangin ya pet hatu Jisu udain em ubashisha nginya pet chang ne ka por kum no ba testament ka barim ka ong shapang ublay ka sam ka balai phuai ka khat ka basan ka ong kum no tungi pule ne ka por ha ka ti jumenga it la ka men sim la suspa inga atrai me ublay ka jingshisha ka bible ka ong hang ne me ublay ka jingshisha ublay de tang ma u ubalong ka jingshisha ndan jingshisha da ka weipat re ublay ulong ka jingshisha tadayang tao Jisu upan siya'y kita ki nong sngap hakata ka por upan siya'y yaka ay ka ba uulang yones nong ba khatsaw de khat ban rew uong igini kikitian ukam ba uday mau utao jing syawang ngalong mga kalenti ngalong mga ka jing shisha bat ngalong mga ka jing imde I am the way, the truth, and life. Haka testament ka barim ka ong ba ublay ulong ka jing shisha u Jisu ruong ngalong mga ka jing shisha kamut ukam yala de ba uday ublay uba shisha. Tadaying ta bun kibriw kimlaban padyang niya kata. Handa ka jing shisha kasa ka jing shisha. Bar ka jing shisha kambon ka jing shisha ka dantang ka way ka jing shisha. Mga siya ay nuksay kata. Lada don kibawa na ay pikot arajar ka barong green. Ne kokot harajar ka barong brown pin pediang ya kata finom pediang daleleru namar pitip bakakot harajar kadai kakot ka barong pink kadai ka barong pink lene kakot sunspa kadai bajerngam lawan ra fi da karong pink finong kakot sunspa yung kadai karong pink mar pitip baka jing sisa kalong baka karong pink kadai tang kakot harajar kakot sunspa kadai kakot jerngam kamla ban kala da kumwai ladawan ra da kumwai ka bamut hi kadai kebalam ler. Tadayang tao Jisu ang mga ngalong ka jing sisya, bat umdan pa dakaway ka jing sisya nalor jang uha. Nakwa abnong ifi, uang ngalong mga ka jing sisya, ngaday mga ka jing sisya, ngaday mga ublay. Tadayang tao kwa abnong ifi, umday tao Jisu baong ba ulong ka jing sisya, uyonis ba pla, yaw Jisu ba uday way, na mauday uyonis ba penskamru yaw Jisu ba uday way, uyonis umday uriw kai, uyonis umday uriw madan, uyonis umday uriw lali, uyonis uday unang ito lepa. Malafi pet sisya ka kardan ka jang u Zakaria uriw kupa jang uday lengdo haka temple. Balakay u nakaying ka bariw blay, baru blay u jit yaw uyonis.
bau lang uta uktien uba perta hagata ka riklau ya kabaladep ya thu luparu haga testament ka berim bau de uni uktien uban pla syapang u Jisu ban declare ban pen bena bau Jisu u de wei ban pen bena ya tau Messiah ban pen bena ya tau nong penem tading ta haba u Yohanes lakai u sini ka pertebat ladon ka jing syakri ka jong bau de Yohanes uban pen benaru ya ka jingwan ka jong Jesus Christ tading ta pen bena bau Jisu u de mau uta ukon lang brot jong ublay ubakit no ya ka pop jong ka pertai habu yo iu Jisu uplawang ni du lang brot jong ublay ubakit no ya ka pop jong pertai upertai ya kata kasor man pen bena bau Jisu udai uta Messiah udai ma utau nong penem upen bena bau Jisu udai ubashisha tading ta fin pe ya ka gospel ka jong Yohanes lo menengkong dekat arhundai ka ongkom ni hakabala syai u Yohanes ulai iu Jisu buan hau baru ong hakmi ukon langbrat jong ublay ubakit no ya ka pop jong ka perthai de uni banga ngala ong syapang jong ubreu bawan na dien jonga ubajia long shwa jonga haba ula shwa yanga Yohanes ong kumno uang de uni banga ong syapang jong ubreu ubalawan na dien jonga hakabakin jado Jisu wan hadien jong Yohanes malakha sha Yohanes sakhayo Jisu ong uneu de ubreu bawan hadien jonga henrei wong pat hang ni ubala jia long shwaya nga henrei udei pat bala don shwaya wong kumno de naba ula shwaya nga kawamut shwa bangangan don u Jisu ladap don lupa shwa ba u Yohanes undon u Jisu ladap don shwa banya namar bahaka bakin jado u shwa u Yohanes wan so Jisu henrei hak bagen jaman si muang uniu la shwa banyanga tading ta uniu wong Yohanes pun benau ong hakmi kon lang brat jong blai baket no ya ka pop jong ka perthai bodu plang ni dangi puli kene Yohanes la menengkong de khat bakat sau ong utau ktien te ula kenja do ba ula shong sa apdeng jongi bangiliu kimi shan ya ka buram jong ka buram ka bakat ka jong u bakamar wei naukpa baladap da ka jingai ai bat ka jingshisha u Yohanes upen bena syapang u Jisu utau ktien ulawan ban long do utau mensim ulawan man sim ya ka jinglong breu bat ngile kimi shanya ka buram ju ka buram ka ba dakat ka jong u balaka marwei na ukpa baladap da ka jingai ai bat ka jingshisha u Jisu udeuta u balaka marwei na ukpa mdei bakana kpo jong kpa u Jisu de bakana ka donot jong kpa namar ka jingit ka pun laka yauni u jingit u balong ktien jong u ya ka bula pha shikni ka perthai na bau blai it kata la pun ka jingit bat ba la ai ti no elo khon ba khamar wei u ai ti no namar bala pun na ka donot u pha no u ktien bau tau de Jisu shagani ka perthai wei banget yahu unam jat shu ndrei unyo ga jing em bam jikot badeng ta kwa banong fi mdan da ka wei pat ga jing penem lat na ga kerteng ga jong Jisu maru Jisu udei unong penem ubala sle jong blai fitep ka kerteng Jisu kamut kamno habanga kli shibun ki kristan ki ong ngimte lese phir phim tep Jisu Christ kamut ayu Jisu kamut unong penem ubala sle unong penem ubala sle jong blai na kwa banong fi he is the anointed one yakaba Isaiah Ukraine ya kata Isaiah nru puai ke dekat ke benengkong ke thu yang ni umensim jong ublai hanga ya ka ba Jisu ong adai manga utau bela slek kumba Isaiah ong tadeng ta kibriu ki sngo thu ya ka ka ba Isaiah Ukraine badeng ta kimla ban pediang ya kata fila ban shem ya kata ru Jisu Ukraine u declare ya kata haga gospel ka jong Lukas ke nong basau dekat ke bakat pra u plai ladi wong ya ni ke ketien la pendep ani ke sengi bat kita kinong sngap ki pet jau pi da sngo lengo namaru kam ya de ba udei utau bla slek jong blai utau bla slek jong blai ndei tang bu sudei bla slek jong blai henrei udei ru ublai ba heng ta kilmut ban kam yu ban peno yu shati syariat mar kimla ban pediang kyong neum dei khon jong Joseph mar ki yu tang kum ubreu kwa banong fi kata ga de jingsi sha ba bon sen ki breu ki yu Jisu tang kum ubreu hendak klet bau Jisu umdei tang ubreu udai ru ublai ada biya thu ya kata
bon sin ka testament ka brim daki nong ya thu lepa tading ta ni nong ya thu lepa u ya thu nong ya thu lepa ba khat do u yones u ya thu sha phang u jisu da ka ji ya thu lepa ka jong u yones la pen scam ba u jisu de we da u wan ka kataken ka babel ka ong ne da u lawan ka jinga bat ka jing sha ka khat ka ba khat nyo ka ong naba ya ka hukum la ai do Moses Henry ka jingai bat ka jing sha kilawan da u Jesus Christ ka hukum ka wan no Moses Henry ka jing sha ka jingai bat ka jing sha kalawan da u Jesus Christ kamu u Jesus udai ka jingai bat mauhi udai ka jing sha tadin ta kwa ban kren fi ka ni ka sngi ka ban ta nga kren chwa ya ka jing sha ka ni ka sngi ka ba trai wang manga ngalong ka jing sha kumba ka tasmen barim ka ong bo bleu long ka jing sha u jisu ru proof hang ne wang banga ngalong ka jing sha tadin ta try u kam yel de bu de we u klam kam nga de breu u kam nga de blei tadin ta kwa ban fi ni ka sngi ka ta bo jisu u de khon jong blei ka ba mot hi u de u blei u bala mi na u blei u de hi u blei aju ai ta ka nuksa la ka ksau ka kha ka de ban mi hi ka ksau para ba ubreu kha umi hi ubreu para ba ubleu kha umi hi ublei tadeng ta la kha yau Jesus Christ mde na ka kpo ka jong ukpa ne la kha yau Jesus Christ na ka man sim ka jong ukpa ya ka ba ula pun ya ta ka ji na ka ban ta jongi tadeng ta kwa ba no fi ni ka sngi ka mamanta to ai fin song thu mar ngi kai ka ni ki jing kai khnang ba kan long ka jing man to ya fi la da don ba kli ya fi la da don ba bo ya kita ki jingkeli hatu jisu de ublei ngabo khanang ini ki jingkai bakan long ka jingmento ya fi kan long ka jingker khu ya fi tap ya ki jingkai ka donot jong fi yo don mano bakeli jingkeli ya fi tade inta kwa banong fi kini ki jingkai ki bakor ro kata man kwa banong fi mdei tamba ki we ki keli yo baba phir fi keli la de shisha jisu de ublei kini ki jingkai ki pin shisha ba jisu udai ukon jong blai ka ba mot hi udai ublai tani ta kwa ban dwai na hani ka por nam ta jong phi kwa ban hi kai shu ginang don shu ki ji kai ban pin shi sha ba uji su udai ublai ngin ya dwai hani ka por man ta tra ni ka por nga ai ngu ya me namar ba ngi sngo ka tien ka jong me ka tien ka ba me hi kai ka tien ko trai ka ba long ka jing shi sha ba tu pin kan tang no yakini ki khon ki jong me da ka jing shi sha namar ka tien ka jong me ka long ka jing shisha tra ai ba ka tien jome ka ngam ka do no jonki ai ba ka tien ka jome ka yo jakka haki ai ba ka tien ka jome ko try kan da long ka ta ka tien ya ka ba ki yo ban shandak snan ha ka do no jonki ablai but try to pen kan tang ye ki da ka jing shisha ka tien ka jome try la ba ka jing shikor ka wan try ha ba ki la tip ya ka jing sha ka plai lot ya ki try haba ukho no plai lot yaki shisha kin long ki bala light lot naga no ka lamler naga no ka jing arta tien jong ka ni ka perthai but try haba ukho no plai lot shisha ki light lot mar haba ki thu shisha ka jing shisha ublang ukhon kin yo shisha ka jing light lot ngadwai ba pin long ki bala kerku pin light naga no ka jing shukor pin light naga no ka jing pin arta tien ka no ka jing bam ngat naga jing em ka jong fi utrai un kerkhui fi utrai un pen slek fi utrai un ai bor fi ba finang snotho sho ya ka tien ka jong blai un kerkhui fi baro finang shakri utrai da ka jinkmen finang long ka jinkerkhu finang long ru ka dao jong ka jingmen toy ya ka bon ki men sim utrai un kerkhui fi hallelujah ka tenge jong jisu unang penem amen but amen ai ngo blai fi snap ya ka tien ka jong blai nang ai pej ba nang ai pej le se pimpat snotho fi snap ya ka sin ka baning kong sngap ba yai sngap ina ka tien ka jong blai pila ban share ni ka video ru shagi babon ki kristan shagi babon kita ki bangai la ne ki bampat ngai ru share ya ka ni ka video ya ka bangin hi kai nang ne khnang ba la phim pat la ban ya lab ro rei lam ba ka ni ka jing sam ka jong fi lam ba fi share ni ka video kan long ka jing kar khu ba fin long ru ka daw jong ka jing kar khu blai kar khu ye fi pila an phone pila an wan ni ka office ka jong ngi dan hang ne na ru sngi ba ar ru si sa jan try kar khu ye fi ngin sa ye shem but amen